Shubor nagaslem jong unongsan hima. Kajing jur jong slap henne ka step kalapan long yi ki katu ka ni ki benta jong ka dong ka than karilum jantia bakin mat ka jing e nakadaw ka jing shlei kani ka jing jur jong slap kalapan long yi ki wa bakin dap bat pen shlei ya ki lenti ki singkien bat poiru wa chadu ying priung Kajing shlei ki wa kum kawa umngan kawa mentru kalakta ya ki babon ki jaka ha ka ba sor jowai ru kaladon ka jing shlei bat kata ya ki benta kum ka Carlin koloni jowai bat ki wei ki jaka kane kalakta ru ya kalet kawan jong ki pat ba bat ki kali ki bayat na shalong sha jowai nadu ki benta jong ka snong umulong bat ki benta jong ka sor jowai kani ka jingjur jong uslap kala kata ru yaki katu ka niki longging ha ka baka kala yo rung ru wat chapo ying bril